Kadin ka jingwi syakmat jong ka kor potmi ban penram jor ya ka jingle jong ba Kmen potmi da ka bapom da ka wat Tukri hadu banda dukut ya ka kti ka diang jong ka Kurim jong u ka kong in mon sumer na ka liang ka kor sumer pelun khasi jaintia da ka jing sngo khia bat ka jingdap ka jing sosi bat ka ni ka jingja ka bla ja bat la ka parakur ka basa ha ka snong krang pam tudong ka ba ha ba ka amlaram civil subdivision haba mi syakmat ka kur sumer kala penram jor bat persya jor ya ka jingsha le ben bat sya thombor ka kong in mon sumer halau jong lok jong ka ubaki syem ba ka ne ga de jing thmu ban syem ya ka jing im da ka ba pom da ka wat nakaliang ka kur pelun sumer khasi jantia ka buru ka jing kerpat ya ki bor jong ka an ban syem khia bat Pynshitom yau ni reu Thrang Snam kat kum ka an Shu ke kur sumer pelun kala ongru bakam kwa bandang wanja kum kini ki jat jingja ka bam wan ra ya ka syong sok syong sngan ha ka im lang sa lang niliang ke kur sumer pelun ke si wajan tia panpau ke jing siau si panpau ke jing siau deu wa wan lipat ye ke piyu yong i go mat ye ke jing cha le ben ho Kurim yong ka ho niu Kurim yong ka ku wa ho penyap ye ke piyu yong i lang ba kita Atiar lang ba kita wat o penem kamu agak sengi andai lang baga jing yeron higo yeda lang baga kti yong ka lat ke ye jing im yong ka wat keni ke kti yong ka le hadu ni sni myo re ka ni myi re ka penem kam agak kemet ke yong ka ine liang kur kami ni jaj group remjori we mem snya Kmen le em kam ni jaj group kur yong di ine liang yong i kam kur kerpat hi ke bor go ha ke bor yong ka ai chim khia kami ni jaj Briew Pynshitom yu we kam jo le ne liang yong kur wa kerpa dum hon wanja kami ni jingja haga kur yo i habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya